We, the members of Voice of the People Party, take this pledge to work towards the cause of ensuring a practical change in the political spheres of the state of Meghalaya. We pledged to lead by example with positive thinking, sincerity of purpose, and determination, and to strive towards the visions and goals of the party and its ideologies. We pledge to provide the present and future generations a sense of hope and direction through effective, unbiased, practical, and accountable political service. Congratulations. Kani kalau kasing sa jingga mga bat kabanyay sa kana pateng pakit. Nakabaj ni paro kibelan ni kapor. Day tang mar bingala ban seng thmai ya kawai pat kaseng san perthai ke thmai. Hendrei ya kata ka jingshur. Bat ya kata ka jingkut jingmut ka jingit ke Batskem. Kabar pelongi bangin shimi ke rai ban seng ya kani ka parti ke thmai. Haba kata ka ruka me kren jing kibriu. Hagini kisni ya kata ka jinglong jingman jong ka sanhima sima ka David stang ya ka bor bisa ko malai kren ne nakma. Kabar pensyuri kita ki hespa bagin lek ban thau ya ka jingdon je constituency bat ban mang tingka kumno ban pelut bisa ba kabar penduk no ya ka jela ka jingi ya ki riu sai an ki betbet ba ki riu sai an ki be champagne kabar ta ro ya ka jela ki bon ki kom kham tam e ka roi ka par ba ka jingki u jong ka jela ni wana handi bangin ya thau ya ka history bangin ya thau ya ka history ka ban ni pani ya ka jingkot jingkot ka sem ka jingi ban pen pai bat ya kata ka jinya linti ka jong ka jela ka jingi nagaba ka long menta sha ka aka ka ba pha ka ba pe tumbangi nila pen pau ha ka ni ka vision statement ka jingi a vision statement ka ba on kumno to restore revive and transform Meghalaya kumbalong ta ka yo ka jingi ka layap the economy of the state is dead let shi jagan nong kandong pinumi ya kata ka jingi im juga kam ka jam Dene warna baro ni tur shalong ban pen khapnya ya linti ya kita ban shong de maram mdan shur woi bak alternative lagi ni kisni bata namar bak kata rural economy kisi kala yap dan kam namar kata bangin penimpat ya kata limpa kan kecinya linti kisi kat shabit ni pai ni don shirin ni dei kecela ka basadin kumla kramene di Dr Ricky belong secretary ni ayu ken what do we have to feel proud of the 50th anniversary of the state ni don you wangin song to celebrate the 50th anniversary of the state. Do we have anything to feel proud? No. Nimdani ban sarong. Namar kata karaw pen ni wan hakni ka por. Ni ne phet pat nagway naman ni don ni take no rim ki Batskem ki banyalam mi ka party ki. Ni don ni kita ki issue ki ba shine ki bangin let ki pat ba. But ni don ni kata ka jinget ki Batskem banyalam ya ka ri ba ki chat bri. Ka don ka kom perkhat ki breu ki sni ka saban ni let bangin na show ban job election them badan ko bor pisa. Kata ni ka jing smutho ka rung hada jingot je perkhat jong ki breu. We can understand that people fully understood that is not the right way. Kibriu ki smuthu pakata kamlong galinti kabare. Bakata kabagi French pang kapisa. Nrai ka kabacha. However, they are helpless since they have no choice. Kimdang pa na boy kalat galinti namam don pat. Kuno kabangya ban jit like nakata kabor pisa kabagi kren agini kisni. Therefore, the Voice of the People Party
is an alternative to the people of the state.